Bor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu dak Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply dak education loan. Ka Khasi Author Society la pediang shirrehem da ka jingkmen ka jingpen mana jong ka sorkar jilla ban pinlong ktin sorkar pura ya ka ktin khasi ringkat ba ktin English bat garo kani ka jingken tiu kerdan ya ktin khasi kan sapinsuk nak benta ban kinjo shek kerdan ban yo jing itho ya ktin khasi haga kharnet ba phra jong griti sanchar kri India ka jingpen bana kla sapriang shirhem shabro kuai kri khasi nadu than lingam shiru jantia nadu than war shadu ribhoi khamtam hagashnong sora hakabala pediang sulansari ktin sora kumktin pedeng hakaleng kri khasi kinoi lam negishnong kisang bhalang kikli no sinshar bat kiro start thokot thosla klakaran shirhem bat pin pau gujing sokamen baktin khasi klapoi chakran bakrau hajalla baklayai ban yakun ting hadu ban yo jingi thu sandon neka sarkar kami hari India berok kai risale kemen bau mau jam bakrau tam la urlong hadin bak Khasi Author Society klai kunting degi post nam narup blaseng eka sinjok kinong thokot khasi hajalla haka jingalang kablalong hasora haka prat uyayong arajar pun riu u present ka society Dr. DRL Nonglat barbarok kinong keren la pertu baya ka jing angnu jing pat ba hajalla la ben urlong wat habaki mau jam barang de ban kiu irat chushu kidang ab na ka benta ban poi shakliar jong kadan pasong hok yaktin khasi ki bakwa hi ki samla ki bat pilaban keli talade ki bun ki kwa tamahot kim kwa ban duai ka chaka kim kwa ban de duai ka chaka kataling imla ban ka don ka land transfer act ka babaro ki perkhat ba kading pasuk ban penkhetnya kading jinjar ban penkhet sekani kading multinational kamla bachu sim a so everything is in paperwork na kaloi ki loi zum ki rupat ben kin pej batik kat kum ka an ki rum kwa ban hap te kanunu ka trap te kita kila don ki bun ki bro ngathai ki sayo jing mentoi kan dik basutanan